lyngba ki ar kol jong u Harry Kane, lait ka England ïa ka namrem ha khmat ka Congo DR. Ha kaba ka England ka la pynlem noh ïa ka Congo DR da 2-1 kol, bad ka England ka la rung sha ka round of 16, katba ka lynti ïaid jong ka Congo DR ha ka World Cup mynta u snem 2026 ka la kut noh. Bad lyngba kine ki ar kol kiba u Harry Kane u la ïoh mynta ka miet na ka bynta ka England pyrshah ïa ka Congo DR. Kumta u Harry Kane u la shim pas noh ïa ki kol jong u Pele ha ka World Cup. Ha kaba u Pele u la ïoh 12 kol ha ka World Cup, katba u Harry Kane mynta u la poi sha ka 13 kol. Wat la dei ka Congo DR kaba la pynkyndit shisha ïa ka England ha kaba ka la ïoh ban thep kol tang ha ka minit kaba 7 lyngba u Brian Cipenga, kaba dei ruh ka international kol kaba nyngkong jong u Brian. Hynrei haduh ba kut ka kylla step na ka liang jong ka England kam lah shuh ban pynïakhaid ïa kane ka shi kol, kaba la i duh jingkyrmen ïa ka England haduh ba kut ka kylla step. Bad ka jingduh jingkyrmen jong ka England ka dei lyngba ka jinglah ban save jong u rangap kol ka Congo DR ïa bun tylli ki shot jong ka England. Hynrei tang shu sdang ka kylla miet ha ka minit kaba 75, lyngba u Harry Kane ka England ka la ïoh ban pynïakhaid noh ïa kane ka shi kol ïa kaba la assist da u Anthony Gordon. Bad kam shym la shim por slem na ka bynta jong u Harry Kane ban thep kol pynjop na ka bynta ka England, kata ha ka minit kaba 86, shuwa ban kut noh artat ka kylla step, u Harry Kane u la ïoh sa shi kol ïa kaba la assist da u juh, kata da u Anthony Gordon. Kumta ka England ka la pynlem noh ïa ka Congo DR ha ka round 32 da 2-1 kol. Ha kaba mynta ka England ka la rung sha ka round of 16, katba ka lynti ïaid jong ka Congo DR ka la kut noh. Kumta ha ka round of 16 ka England kan sa ïakynduh pyrshah ïa ka Mexico. Kata ha ka 6 tarik July ha ka por 5:30 mynstep. Kumta haduh mynta phra tylli ki tim kiba la rung sha ka round of 16, kata ka Paraguay, ka France, Canada, Morocco, Brazil, Norway, Mexico bad ka England. Kumta haduh mynta ka miet na ka liang jong u Harry Kane u la ïoh haduh 72 kol ha kane ka aïom ïalehkai. Kata ha baroh ki competition na ka bynta ka club bad kumjuh ruh na ka bynta ka ri. Kaba u dang duna 10 kol ïa ka record jong u Messi ha u snem 2011 uba la ïoh 82 kol. Kumta ruh ha kum kane ka khyllipmat ba ka England ka donkam ïa ka jingjop mynta ka miet. Kumta ruh dei lyngba ki ar kol jong u Harry Kane ha kaba ka England ka la lait noh ïa ka namrem ha khmat ka Congo DR. Kumta ruh to ngin sa peit sa ïa ka jingïalehkai ha ka round of 16 ha kaba ka England kan sa ïakynduh pyrshah ïa ka Mexico. Khublei shibun.